Kanigade ka All India Radio Shillong ka kuboran pulia pide meri nonganti walang. Kimar ki bakong sanjong ka kubor mentakastem. Penbenaw Menteri Rangba ka Tripura Biplab Kumar Deb ba Shen an sa penungkam ya 1000 pa angut ki brio kum ki gram sevak ha ka jela. Usong kanor jong kaneda uhimanta biswa sarma uong ba ki brio ki bathamai kinam sha itho kum ki nong song shnong lingba ka CAA. Ka Khelo India Youth Games 2018 kan sedang ha Guwahati nandu mentakasngi. Ki kubor ki babnya. Menteri Rangba ka Tripura Biplab Kumar Deb ulapan mena ba Shen an sa thongkam ya kumba 1000 pa angot ki brio kum ki gram sevak ha ka jela. Menteri Rangba ulapan mena ya kani ha ka por ba ai jingkran ha ka tayo ya parade jong ki pulin ya ka balapan long ha Deb Burman Stadium ha Agartala. Biplab Kumar Deb uong ba an persyang ya ketika lat kenaman wanra ya ka jingejan ka bakham janai ha pedeng ki pulit bar ki riupat ba kham tam ban yo penne ya ka sukasan hagithan nong kendong. Ula ai ru ka jingero ki pulit ka jela ki bra la shisha ban te la kam ya ka jingdi ba ka jingdi e ki drugs ha ka te ka jela ha ka ba ki kam snew ki la duna bha manta. Ha ka te ka program Menteri Rangba ka Tripura ula pediang ya ka salute na shiphoutli ki kenhon parade jong ki pulit ka Tripura. Kala don ru ka jing sami ki kusnam sheki nong job ha ki thup ki ba pher. Menteri ka plapisa tingga ka Sarkar Assam ubadeiru usongkonor jong North East Democratic Alliance neda uhimanta Biswa Sarma uong ba lai point san hadu sau lakmut ki brio ki la ban yo ya ka jing sha ithu kum ki nong song snong jong ka jela lingba ka Citizenship Amendment Act CAA. Habe ikran beginong pathai kubor ha Guwahati mennin kasngi usarma uong ba ki brio ki bathamai ki nam yo ya kani ka jing toy na ka CAA. Shu uong ba gitu ki bala ban yo ya ki dei ki basong basa lepa ha ka jela Assam nadu kapor ba sinsyar ka sen Congress. Utai Menteri Sarkar ula ongru ba ka Sarkar kalong bala kloy banya kran bi kiseng ki be ki persya ya ka CAA penban ka jinge ki kala long penban ka kam politics. Uong bagi seng ki be ki yang persya ya ke BJP. Meghalaya armut ki brio ki lamensau ki bekentop ya uwe usipai BSF bat uwe uriupat ba hadien bekila syak thombor haki Subaru na Bangladesh ki baran kumba arpo hadu arpusan ngot Kita ki runar ki larung jubor sya upot ke India na rongkhum kabadan ha West Giant Hills bar kila thombor ki sipai BSF ha kapor kumba lai baji menstem. Hadin kata kila rong ha ka yeng jong pratap bare kabadan ha ka shnong amdo hajan rong tila border outpost bar kila pen mensau ya ki sipai BSF kila penkit ya uta ubrio bala mensau sha PHC dauki. Kila penlongru ka jingilang bat ka kanhon sipai border guard Bangladesh BGB ha ka ba kila penpaw ka jing persya ka bajur ha ka te ka jing sya thombor nakal yang jung sipai BGB kila le jungo ya ka jaka ha ka balaja ka te ka jing ja ka basngosi bat ki ong ba kila la ru bat ithu ikinong le kam sneu bat kin sa penchitom ki katkum kaan. Hakawai perkaliang Deputy Inspector General Jangki Pulit ke Meghalaya Eastern Range ula letban bishar ki jingja baro hakatika than da ka jingkersanang jong DC, USP, SDO, SDPO bat ki sipai ke BSF. Lapharu khambon ki Pulit man appahra hakatika than. Usong kunor jangka Meghalaya Lokayukta upiki musahari hinin kasi lapan jingkersan na ka CBI bentokit banyak halor ka jingkno bamsa persya ya bon teli kita nak terekam ki bahap hapo ka jingkmi jangka Sarkar bat ki bahaban bakli ya ka jingshalan ya bon ba ki jingmi na kani ka jela. Umusahari ulapan jingkersan na ka CBI hadien ba uway ni kinong song jangka jela ula ujor persya ya ka Land Custom Station ki Pulit katanat sales tax bat kiway kita nak terekam ka Sarkar. Uno ujor ha ka jing kno jung ula ong ba ka don ka jing bamsak ka ba shirkai da ka jing tip lang jo ki nong khai barat ba bat ki officer Sarkar ha ka ba ka jing do nong kalakot palat shiklur tingka. Kani ka khubor ka wanchpi na ka All India Radio Shillong. Ka Khelo India Youth Games ka balai kan sedang ha Guwahati na do mentakasngi. Ya ka jingelang play perda an penlong ha Indira Gandhi Stadium ha khamat ka jing sakhilang jong Menteri Rangba ka Assam Sarbananda Sonowal ringkar bo Menteri Khana ka Sarkar India wa pe katanat Youth and Sports Affairs Kiran Rijiju.
Kindan ru ki khlu rele akai na kelengkari ke bakan thopru ya ka himadas ke badai ke jing sarong jong ka Assam. Henry hajar pras pa angot ki nongile akai na kelengkari kinya shimata arphau jat ki jingile akai. Ya ka kabadi ba gymnastic lala sedang lupa na do mentnin ka singi ha Guwahati. U CEO jong ka Khelo India Youth Games u Avinash Joshi u ong balada pinbiang lo dia baro ki jingnan kamba kongsan ki bayde ba kani ka jinge kendu. Nakaliang jong menteri rang ba ka Assam Sarbananda Sonowal ula kentu ya baro banyak lang bat penlong ya ka program ka bajam. Kajala Meghalaya kanya shimanta sankli ki jat jingile akaya Khelo India Youth Games 8,000 arpho ki bakan thop ya ka football, athletics, boxing, judo bat shooting. Kajing temu ke pekongsan haka penlong ya kata lempung ile akai kalong ban penklan ya ke mensim ya kun na pring kun samla kari madban aila ru ya ki riudan sap ile akai ba kinye kendo ba ya kun hakiran san ki ba per jong ke perthei haka joka por ka thmuru ban yo pen kre ba pen biang ya ki na ka banta ki san ki ba kham he kum ka Asian Games, Commonwealth Games bat ka Olympics. Katanat ka pa yaki kam sports haka jala Meghalaya kala da penbena baka kenhon ni lakai football jong kani ka jala kala la rong lupa sha ka jingi kun na duk ham haswa. U deputy director jong katanat sports ka Meghalaya Ujibon Singh R Marak ula senran langi nongil akai kum u chef di mission baru ba klan perkat imli football coach undai u sports manager. Ya ka Khelo India Youth Games 8,000 arpho an pen i live na ka Star Sports Channel. Haka Khelo India Youth Games ke banlong ha Guwahati mentakawat an sapen pau perthai ya ka jingile akai u minbarim ka jat minreu mizo ya ka bla tip keteng kum ka insuk nor. Ya ka tei ka jat jingile akai an sapen kiyo ha karansan ile akai jong kari ha ka sien ka beningkong e. Ka khubor bla yo lum ka ong ba la batha ya ka Mizoram State Sports Council bakan pha ikinungile akai insuk nor sha Guwahati ha ka khat sautrik ukula lingkon. Kindan reungut kinungil akai bat arngut ki beriu sarkar ki ban sendan lang ki ban poi sha katai ka lempung ha Guwahati. Ki sipai ka Assam Rifles kila yo kurup ya ukwai ubala thmu shalan bean bat ubasong dor palat riu klur tingka. La yo kurup ya u na Ghaspani ke badan Hadimapur District jong ka Nagaland. Unong Aiktien jong ka Assam Rifles u Lieutenant Colonel Sumit K. Sharma uong bagi sipai tang mareyo ka jingtip ka batikna kila letban kendra ya kendai tali ki trok ha ka santri ukala lingkon ki bawan na Kohima Dimapur bat ha ka te ka jing kendra kila yo kurup lai hajar sans pa khatway tali ki berni kuai ki basong dor palat hnriu klur tingka la kem ya khat prangut ki beriu ha ka bai dei ba ka te ka kam yaki mar bala yo kurup bat yaki brio bala syakem la IT no haki pulet jong ka medzip fema ban penlong ya ka jing tokit ka bapnya ka Med Escort International Private Limited kala terwa ban aya ka kam syakri na ka banta ka jingkit iki nongpang na ka lingsun umroy da ki lingsun bekerpang bala bo da ka te ka company. U Director jong ka Med Escort International Private Limited u Dr. Okram Kulla u pentip bala terwa ya ketika kam syakri wat syaka jala Meghalaya ru wat la ki pat ba kim pat tip ya ka jingdon ka jongka. U Dr. Okram Kulla u ong ba ya mentahi ki syakri na kat lingsun Delhi sya umroy Guwahati Chennai bat hakiwe ki benta jong kari. Kato kani ka khubor kala kut bakala wanshapina ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata ha kapor prabaji nginya so baga Delhi station na kamata ka khubor ha kaktin Hindi ban penbut ka khubor phareng ha kapor prakhat sannet. Bara kapor prashteng in pai biang syakani ka station na kamata ki khubor da ka than chatai lammingi. Kani ka All India Radio Shillong.